Na Rympei U Hynñiewtrep paidbah Bri U Hynñiewtrep. Khublei U nongtrei sngewbha u kyrteng u flaming bi marak hakasni baar ula lek ban mudui daga ejahar Bashah u nong pendan kam Facebook u bai kyrteng salgro salgram halor ka jing berten pyniap u bad iki bahayeng hasem jong u hakani ka jing mudui bala IT syaka Director General of Police DGP u marak uloong baka daw halendet jong kani ka jing syak berten ka jong u ka long namar bola tep ika kubor hakawai nagi kot kubor pareng hakabaya dei bat ka jing syak kem badang shen jong ki arngut ki Bri U namar ka jing penpau ya ka jing Kyrshan Pakistan ka jongki haka Facebook usal guru salaram katkum ka kyrteng hakani ka Facebook account ula berten yanga bad iki bahayeng hasem jonga ban le ka bating bad ban mat ya ka jing yap ong marak daga bakan turu iki bor pulit ka jela bakin penlong ka jing tokit bad ban shim ya ki sinjam persya Bri U.